Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Uba Robert June Kharjarin, President jang New Trap Youth Council. Hagan Riotarik unailor arajar arfulai ula ong baka jingtmu jong BJP ban penlong kawai kari bat kawai ke election hapok kari India kadai ke jingtmu kapala slamba. Haga jing ekran bat kapate CTV hagan Riotarik unailor arajar arfulai. Uba Robert June Kharjarin ula ong baka ni ke jingtmu jong ka Sarkar National Democratic Alliance balayalam daga Bharatiya Janata Party ban wanra biang ya kawai kari bat kawai ke election kamlong satia kabasuk hapo ka doba India ka bayar. Kawai ka jingye jit ya kino mi khamat la ni kawai ka election mo one nation one election kumba ngi pet ka kadi ka agenda la ni ka manifesto jong ka BJP la khamslam. Hola dangin phai saka history jong ka India. La da pin phai saka history jong ka India nadu khat khandai spa sampho terter beki long gitu ki election kadon met kawai ka election kawai ka haborok kawai ka India kemud hagaju opor ngijit MP bad hagaju opor ngijit ye ke male mencuat lada pej opor bakadang sedang jong kari India mo dam baklanga southern league election ke bana khmadu ka hagaju opor kawan ka jingjit MP bad hagaju opor kawan ka jingjit male hadin ka tupat ki don no kitu ki state legislature mo ki bahasa dissolve no ki syak dissolve no ti hakpor bagi syak dissolve dala jit biang ye kitu ki MLA ha kitu ki celah kaya pher no ka jingkut jong tem san senen tenolor tu kawan saka president rule jong dari India tu kalano kitu ki senen ya ka yu no ti hendai banwanra kawai ka election kawai ka ri kat ya kari India hi tinggal kala ya tham ti ngino mala ban len pat kidon hi ki jingpha na kata mo kidon lagi jong ki merit kidon lagi jong de merit kawai na ki major merit point ke balada ladakan wan kawai ka election kawai ka kan wan betang kawai ka election lada phila ban combine tang ya ka MP ba ya ka mle ngapuli ha ki wai ki article ki omba ka hajar khat khandai hajar khat khandai MP election ke India ka spend hadu khat khandai spa kro tang ha MP election nam tama penbit penbiang kilang baro tila da kawan haju kemudian ke India kala ben save si hajar krur tam bisa tila da ngi kenna kata kalian ngi nomla ben len ba kadon ke jing mutoi katang suwan ka wei ka election ka wei ka habar ko ke India ngi nomla ben len ba kadon stable government kamut kan ni gejing tuklar jong ka union government banlet pen klem itu ki government ha ki state kitu kan duna kitu kin duna mo ki pai baru kinom lutpor mo ki let be chisni ki thabut ka wei machine MLA ka wei ka machine MP kataru kan don hi gejing duna pat ka wei ru kapor no ble la de pin pet ye ki union minister ki prime minister ki cabinet minister jong kari India i kumba shibun kapor ba ki lut ki spend ha kabale campaign election ha ki state assembly ban nga ba syong menteri kampung ki minister ti kita ngi nom la belen ki la bende ki merit ti hendri ka demerit pan ka ba ka benden ya ka one nation one election ka lomba kari India ka lahir kala kumno pin membelai dia ka resources ki CRP ki police force ki parliamentary bakin penting kena bukan don ke free fair election yo brun e kata ka bombre ke bakai kalau de pimpitang ka state election jong ka meklia ka no platoon ki CRP ki don ban penting kena ba kanom don kanu para subuh entah haju opor hari dia ban penting kena ya ka security la namla kata de gawai ka baar ka jingdon jong ki officer mo nomor kini ki IES ki badi ki observer ki wan na kawai ga jala sha kawai ga jala tila da kimdon election ki dangla ban wan khambun men pentikena ki IPS ki bawan ki bande ki general observer menta subu la da jia senjia la nam la men pendien kat ini ti nalor kita ki cimdon kam jong ki EVM machine subu no beli ki EVM menta ki ju ki EVM ki dio sang khlia andala kod ka tu ka
andal akut ketuka South Sansi mo itu ki AVM ki wen no ki delete no itu ki vote kira ano sasya ki wei ki state tila da kawan haju kini ki jingdon jung ki AVM machine ru ka bomdei ka bakai but ka wei ka bang ta bahaya ka jala ka jongi da kawan ka one nation one election kelomba ketang suwan ka one nation one election ki agenda kumbalong ni po ye keren no ye ki national issue kemudian kini ki regional issue kin sa dailu tiki victim kin de ki regional party no boleh ka wave kan long bet ka jinge keren jong ki bru ka long bet ya kari ber kue ka wave kan de kata ka jinge keren jong ki bru le se kalong Narendra Modi West Mepa Lani Rahul kan di mo West Pak Pangin pi ka mindset jong ki bru ka kapoi kata kadur teo bokut ki regional party kan di victim kila ban rem haki election haki state assembly ki jong kira ti ia ka state ke jongi ke bangi dang don kam ye ki regional party ba baki klaim na benta ka jinga da na benta jing penek pensa ya ka reti dustu dia khendo ka siap kemut ka tak ba na boleh nginum yo issue ke regional party ki beru kini keren be ye ki national issue kumba kalong mentale ke ki national issue menta de Hindu versus Muslim versus Kristen dan isu iyo ngime keren employment ngime keren development ngime keren ya ka security ngime keren beda kan ka religious sentiment ngihap ya keren ya ka UCC ngihap ya keren ya kum kita ki Bharat West India ngihap ya keren kita tiga ni ka wave jongka ri India hibar koi kan crush ya ki regional party ngam ilong ngo kita ki regional party mo ki ba ong bang ni agree ya kata kan lo gadur ki agree kata ngi ka ji start ki jong ki re kata ka di ke jingjia ke ban salong but ke expenditure ru ka bom kai haka jo ka por ka jing spend ye ki expenditure ru ka bom kai no kata ya kaniru la da pikwa banwanra ya ka one nation one election pihak ban perkala kumba sausan teli ki provision apo jong concern ya kata pihak ban ra biang ya ka bill ka ban le ya kata tinalor kata apat ke ke ba kham ta susu kolong ba hitam suwan ra one nation one election no da pin ken kan ya yo puli ko ka kel kumba khat pa ne khat khnai teli ki state legislative assembly but ki nen territory ki haban dissolve no ya ki house an kawai mutali kan di maklia boleh idang sujud jit ya election ha arja khat lai klem patri klem pat le yu pat don ki policy pran yu tila da dei ba hab dissolve no kumar arja saw ni hab ya election dia ti klem patri gini ki bajob ru klem patri gini ki klem pat la ban pen pau ya ta kam kumut bahan isniu la hab ban jit no ya tila long bakat ni ka last election tak long kumba nullify hi lalong kumba nullify no hi ti ha ka jingyo i ka jonga hi kalong ba akalayatan ngam i ti kena ba pin la ban biang security ngam i ti kena ba kin la ban biang ya ka safety and security ti kumba ong kini ki regional issue kinam yo la chu ban kala kum ki main agenda mo ke ngi matang idon kam ya ka political will kum ka boundary issue kum ka ILP kum ka jing pen dawa pendrung ya ketir kasih ka schedule kini they will not find space te kinom find space ha ka manifesto ha jing je ti ka jing don ki social media ka jing don ki national news menta ki ban propagate tekan don hi ka jingta tilada jia ba ki wan ra sah ka level jom ki local bodies kum ki council election ang ta le tla nang rumah susu iki no boleh ki ka jingejit ban haka hadis council ka mindset jom ki bedu kelong tak wei ka jingejit election hadis council ngi campaign baniada ya verti dustur baniada khinde wo siap baniada ya tin ka klik ki hok ka bakapang ka jingjit hamel ik la long mix mo lalong mix baniada agri distur bat ka roi ka par ha national level ka roi ka par be ti
Karoi kapar ke jinga dai concern kum ka secular aspect kum ki hok jong ki niam ki hok jong ki minority ti lada kawan hi kawan India wad election ngaimat kan sem jing na kong du ya kari India wat tang mun penting kena ba kan ka free fair election ro kan ho kum boong nas khamat kan don hi ka merit yang mungkin nomlak benden ya ta ka cost saving kan di gawi ka stable government kan di gawi ka jing yo por jong ki minister banya terikam mas job mas nya teri kam don kam show tu galit campaign election sharu chuneng ki kindon hi ya kata tenrai lada hagajing sungku jong asimet lada pin compare ki ki merit ki badan hagawan nation one election but ki demerit ki badan haga one nation one election kum ki kan hon sen halang ki ba kamlong prefer syakaban yada ya kendo siap ya arti dustur ya ya kamut ka identity ka kamwan hakman ban ya koroi kapan isu benong bakala kan pala bahkan don kum kan ka konsep hagarin dia hi berapa